Bat bandi don lang kumni ka ying ka kentang ka jungu lesi ka di ka por ka clip mat ka jingpu bet ka start ka jong blay bakini ki barok ki di banlong bat badai banja ti kumta ka jisungu ka long yu blay bat kamtam lo yo ban sya nga bat ngilang barok pastor bat iwei samla yo ban wan lang ni ka por bat lari lo sumaringi ban la poisok poisan hang ni ka jaka ngai ki ying mani stong ko jong pi ban ngai skam ki baro ki long ki penyaj ki start ka jong play kai ku play ru ya u sherman ni bayo ban yalam yang ni ka jeseng nu sedang nu pukun ban ngai ku play ru ya ki riu rang ba kam tam i ba la piang so bai ni ying nang ta ki wei pat ki riu rang ba ki long kme ki long kpa bat baro wi wi ai ku play pi ha kerteng ka bathiang tam ka jong trai Jesus te ke dei ba pret samong song sa po sorong kham bat kan tang wei khun te ka phang preng ya ka ba ngin yo ban ni kren hang ni ka por ka menta kat kum ka jingbo bet borinti jong ka assembly PF kalong kapang kabay day bat kajingyang kabalang ha kajingya day bat kajing kala kabamut sisya larang ipet ya kani kapang isukhu barbor ba kaday kaway ka pang kaba kong santam bat kaday ru kapang kaba la i bat la don kamha ban pen kan mau ya ka ba kanong rim kabalang kajong play kayeng har bi dei bat ka jingkala ka mut pasisha namar kani ka subject kalong ka subject ka ba ndakham ni kren bat ndakham ya slok bat kalong ru ka subject shwaban kren kalong ka ta shwa ya nga ba kadang ni bat yang ilang baro bat kasong subject ka ba pen perkhat ba wat inong kren lani ya baro ibadan lang hang ni ka por ka menta te shua banganyo ban duai ngani on play ndia rek tin ka jong play ya bang laban shem na gospel ka jong Matthias kal nong ka balai ka dukhat ka pra ka bang nabakumta to say you so ubadai biang ya ka jingkala ka bamut shisha tong nyo nam janoi Gopa jungi bab nai sai sin pat shakri brit jumi yo ban yang hak ni ka jaga ka bakantang try mitip man mi ilut yu ulong thali wat sudah umdan ai pat ka boram ka jome dai try melai yo ban peniang ai yu bat kumni ula ban yang kan try na ka benta ka boram ka jome bat try ngada duai ti rap yu hak benta baro jong ka jingim ka ju bat khamtam mangni ka khalimat ka bamenta Pat ai baki ai baro ya ke ba yu ban angin la jong suntur kan long na ka benta ka buram jong tu panan kam yu gan ko pa na ka benta ka buram go jong me batu ai baki ai baro ki ba kan ni ka por menta ki long de jingker ku na ka benta ki param ga jang ni bat yang aro hang ni bat yang ilang baro yu we ha ka teng ka jong jisu ngi tuai na du menta seduki arta bam cikut amen Darangi pai habidai bagani ka bentang i kwa ban keli. Hoi ngi tip sapang ni ka jingkala ka mamun ka basisha. Aktin pareng nong way, tin pareng kyong true repentance. Ka jingkala ka bamut sisha. Ban sutho ya gani ka benta. Tu ngin ya kmi bnya. Man examine ya ladi. Ya kajing le, kajing kam, ya kajing snow, baro, kibat nadu mensim, bat nadu jemut jem berkat. Bat ban babiru, ya ki kajing le bakala kajongi, haki por, kiba mensua. Nasi kum kalong briu man briu ngimla banong mangilong kibajanay, briu nani manu manuru, idon baik kita ki past mistake lani ki bala pen so si oblay
Thì cũng ta nghĩ đây bằng lòng bằng kuslay na banta jongki. Ndai tăng ban susosi. Henry nghĩ đây bằng lòng bangin kelalut ya ke jingmut jing perkhat ban khiar na kapop ban kongu yau blay ban haka juga por blay upet yanga upet yepi upet lang ya baro iwei pa iwei bat hakata ka klemat ka manga bat mangingi jit yu bat hakata ka por kan unma pi kipop yemla man suong akmat blay try map yanga yemla bat blay nom la hidu man map da kwa e Henry ke ai ka bangin dan kam kalong bangin priang yu Jisu bangin priang nin jit yu anda ha bangin jit yu nang ta kain kamot ngila kelang bumut shisha nama hisim la jit yu try ila kelang bumut shisha bat hakata ka por kan ulapan map ya kipop ke jongi bat ublay umla ban penbor yanga bat ya pilang baro bat yang iwei piwei na ka benta ban le kanu ka benta lane ban priang yu umla ban penbor lamaru ai ho briu yang mon ka ban lait dot ubriu dan ka man lait dot blay umla ban penbor briu ong to kala bobot no le kata umla ban ayu ayu yang mon ka ban lait dot lisi ke jingli ke jong pi ke la ban kli balai bau blay ai ka mon ka balai lut blay ai ka mon ka balai lut ni sok thu ban sok thu kham hai ka ngi pek nanu ka sedang ka bau blay labu yu adam bat ke em abo pereden ai ki ya ka mon ka balai lut baladau blay ai ka mon ka balai lut na ka benta ka jongi subo menta ni hab ko ngo bek ya ke ai ka bau blay wong ka mon nyem la ban nong bri ki bakut nuksa ki na pring ki jing thau ki jong blay ni don ki met beneng planet ni don ki klor star ni don ki wei ki met beneng kini ki ko ngo bek ya kong kum ka jong blay da ka ba ki ya bat ki per hakane ka universe ka jongi lane ka sngi ka ya hakane ka galaxy ka jongi lane ki planet ki ya pelon ye ka sngi ya ban kongo dei tak dau ki planet kimla ban nong ki pop damar ki kongo bet ye kai bat kumta ni don kam bandon ye kamon ka balut ban long hok subu mental da ka kemi pa ki don yo jong khon jong ki da tau khon usko ngo bet ye ki ei long di khon robot usko ngo bet am trai ki kemi ki pa ki long ki ba kemen nam tau to khon ande ki kwa do khon ne ka khon ka long ka khon ka ba sisa am dei robot teng teng ka mot kata hi ka pelong yu pa ban sos so hun ka man sim ban yu khon robot usko ngo bet ka bong pa dang la kun tam sneng dek niat namar ba andala ko ngo ka mensim ko jong pa kan hun jadi tak dau blay ayu briu bondon ka mon ka lai duit bat ula ban le kanu ko bomon ha ka jing im ka jong u bat dei ha ba lo ko ngo pat i ko kum ka jong blay la kan ban nong ba khut bat ki jing tenjo la ne ki jing kendo ha ka jing im ka jong i ke bau blay ai khnang kim long ke be kilong ke besuk kita kijing ki bangi kendo ka pelong ngi kita ki temptation kijing pensoi ba per ba kiwan hangi ban pele pop te kim dei ki be ki dei ki besuk namangi pai adam bat kem ka jing tenjo ka jong blay adam bat kem bakin kongo ne kin kongo ka dei ka besuk na preng na nama na preng ki siajar tili ki so wong tang yo wei wat bam pilawan bam ye kendai spa kendai tili ki so wat bam you wei man de ka besuk Henry la dau blay wong kendai spa kendai tili ki so wat bam tang wei lese ka nong ka ai ka kam ka ba na ka menta
Adam berkeim bakin don apa per ke den. Tengi suthuk berabor ba ublei lai kenang ke baro long na ka benta ban wanra hau briu ya kata ka jim ka khoi lingba ka jing kongu ya ki hukum ke jong blai. Parchu shuru blai udan hak donut ke jonga udan ke donut ke jongi. Baru up lanu banginong ho trai ngalakla ka bumut sya. Bat hak ta por on pli ke donut ke jongi. Ngat rai suthuk ya kata baudan hak donut ke jongi. Bat kum nungi tip lingba ke jingi tip lem ke jongi. Kitit ke jing khang ke jongi. Bat kita ki pelong ini bangin suthuk bangin plin em ye ke jing khang halor jong kata ka benta. Nak liang cu lalong willing lupa banong hoi ngalamon ban wan bat pi long tik kum du samla ubalamon bat ka samla ban long lang ka wei te henrei udang up ye kata ka samla ka balano kan kongu bakanong hoi yes te kumta kalam nong sitayo sibnai arnai ane sisnem asnem bat kumta terter dang up haga klimat ke ba kata ka samla ko hoi haga klimat ke ba manga bat manginyong hoi de haga ta ka por kan nyelong sitli kan bat ukris bat ule yun habang ilong sitli bat ukris habang ilong sitli bat ukris nakaliang ka chung umap yaki pop ke jungi baru syong haga nonod ke jungi baru pen kelai ke jing em ke jungi baru juga por upen kelaru ya ke jing mlin ke besniu ke jungi kita kidai ke benta ya ka ba unle na ke benta ke jungi shushu ban sung thoru ya kata ke jing mut ke ba jing kelak bomut ke besisha dangi pai nak tin ka jong blai yang bangila ban syam na kitab Genesis ma ka jing kala bomot ka basyang ina pai ka baning kong le singa perkhat haladi ka baning kong ka la tho kitab Genesis kalong ka saw ka khot ka ba nyo ka bong ni la da ma le ba la ma me ba la da mem le ba ka pop ka shong lenget ha ka jing khang bat shami pleng kalong ke jingkwa jungu bat meru men senchar halor jungu di kani bau bleu kran yu kan men bau kan udan ke jing sngosi bau bleu la kerku ya ki ke jing knya ke jong abel kat bayu kan sim ma blei no kan kala bamut ke jing long ke jong bleu peniang lau la le kataka ulap pendap ya kita kenyam berukam ke jungu lawan sia ka jingkala bomot rei boleh pediang ya ka jingkala bomot ke jongkai namar ka donut jungu ka kenriang rei abel ukala bomot pai show blay pediang ya kita ke jingkala bomot ka basukan pediang dei tak dau kawan rai ke jingya bat susung iru kini ke jingya baro kiwan nama belai nama kapop kajong kapop kajong kan kabau blai umna ban pediang ni sutua barabol kapop kalong kapsniu hadu kata-kata kapop kapene klat apdeng briu wat blai kapene jengai apdeng briu wat blai kapop kapene klat yau adam bat dikeim kapop kapene klat yaki angut si paraukan bat abel bat hakini ngi bamenta dan sibun kiteli ki long yeng long sem ke be pat ya pra nyong ni ka yeng ki sem jong ki kun Kristen naik keren mapat long Kristen kepat kapra siong pat suk bha ban ong trai mano mau pat ya kata isu ho barabo di kapop dei na mar basenchar kapop bakata ka long yeng kepat kapra balada ka hok la dau Chris ulong kle jong ka yeng Chris ulong mau siang lese kum kita ki gai kinumon ja baka yeng ka long ka scam wat ki hima ka dujok kinam la man pen klem ya ka hanrei namar baka pop kesenchar ka yeng ka sem ka pat ka pra
bat ka jinga dai apreng mi kpa ba ki khon ka don ka jinga le thama te kumta kane kon ra ya ka jing e ha ka im lang sa lang ha ka snong ka thau bat ha ka ri ka jai ri hi ba ro ka wai balangi phai ru na ka gospel ka jong Matthews ka nong ka balai ka khat ka par wong kane ka dai ka verse ka baning kong e na ka jutang ka patmai ka bang ulaong tu ka la ka pamut naba hima kibneng kalajan kane ka dai ka jing perta ka jong Yohanes Pembaptis ya ki breu tu ka por bakin ka la ka pamut naba ka hima kibneng kalajan bak ngilai iyang ni habau Yohanes Pembaptis la perta kamot ban pengkre ke limti ke jong Chris bon wan hanrei bon ki kon Israel kem simpdang yung Yohanes haba kem pedang yung Yohanes nang Pembaptis kem pedang ru yau Jesus Christ bon na preng jong ba jong ilang baro ni belong ki Israel ki bakenja men sim ila pedang yung Jesus Christ hanrei ki pedang kamlong ka bahun long ko malong kan sing la banong di kumta kata kejing piang ji kelong ka bau blai onam la ban hun lani ban piang yaki bat lesi larang ipet ru ya kani ka benta ka baong ka hima ki beneng kalajan kai kata ka hima ki beneng lesi hakisnam ki bamenshwa ya kiri ka perthai baro ka wai lasin char dagi sim kum ka hima Israel yong kingdom of Israel nang ta ka hima rom yung lani ka hima ba per mo ka dig sin chars im te hima rom yung Roman Empire mo im hi yakiru ten rai lang ipai pat hakini gisngi ba menta nyimla shu banong kata ka kingdom ila banong ka government ka sarkar nagi beneng te bang ipai ba ong sarkar nang lang ipet hakini kiri hakini ski mamta kiri ke crowbar kiri ke start kiri ke sampang kedai kiri Amerika United States of America baru ki breu ki kwa ban long ki nong sung jong kedai kiri namar sisin bak layo ban song kedai kiri tikna bet bak jing em juki kala baha ka jing em juki kala long kapala tikna ba kala long ke babit ke babiang te ban yo ya kata ki dan kam shibon tli ki process ki bahab ya mo ki kedan ki lat enti ki ba ki hab ban apply ban long ki nong sung ki bapura sing ni ki por menta ka long ka ba e na ka da ki bun ki kendon ki labu ma barok ki kwa ti kum juru kanutam ban long ki nong sung jong ka hima ublei ka dei ki hima ka ba kraw tam dan ki hima ka prathai ki kat ka ni ka hima ublei the government of God, the government of heaven. Ti kumta nga snowon ong kadi kachaka ka bala kring ya shibon kipriu. Henry kendiat pan legit yeka. But let's say ngilaban keliru ya gane ka benta. Kadi ka hima ki beneng. Kadai ka bakumno la singin perkhat. Hakajing perkhat jonga hi nga snow. Baka hima ublay kan wan kamot ngas perkhat ladi baka day ka balang ka jong play kabala seng nong rim hang ni damar haka lahikay la bataya ka yaki ki balong ki bakin jabneng kamot ka balang ka jong play ka day katakan ka hima ki bleng kaban lawan na nabneng kan wan sa pertay kan wan ka hima kamot kan wan ka hima ka balang ka jong play kabalong kabala sensyar da ka sarkar kaban nabneng te kumta nga so banong ri hagin ski bamenta kendiat iba kwa ban wan hakat ka hima kibneng bani syakri bani roi bani ro ban pen kraw ya ka kerteng ka ba kraw ka jong play bang ilapru bahadien bau Yohanes nang Pembaptis ula syakem baca set petok long bak ka verse ne ka khot kalnong bak ka khot ka baning kong ka bau Jisu ula ong ha ka jutang ka batmai bulong kadai ka gospel ka jong Matthews kal nong basaw khat ka bakhat nyog wang nadu ka taw Jesus dang ban yalap ban ong to kala ka mut
naba ke hima ki beneng kelejan di sim te kum ta ka so badong te dia nang ta pat hadien bau kalong thik kum to ka ji ba race really race da ya ku wei ya ni kong u Yohanes Baptist 1 Jesus Christ 1 Petrus ki mare ya ai ding ter but kadado hadu mta ne ki pastor ki evangelist ki la haki jakaba per haki pulpit bar ki nog rensan na ka benta ban khot ye ki lang brot ki jong blai na ka benta ka jingkala ka bamut kane ka dang par si par khot si ka jingkala ka bamut bar ngilap bak je seng behe jong ka balang ka jong blai bon sin ka haka bakut jong tu ka don ka jing khot ya ka jingkala ka bamut lada kam don ka jing khot ka jingkala ka bamut lese ka tu ka jing seng ka long blem bat kam don jiman bat kam don kanu ka jiman ka ji so hun lese na pleng ki to ki ba ya poi shang ni ka je seng bat ka jingkala ka bamut ka bashisha kalong thikum ka nongrim kalong thikum ka to ka nongrim ka ba la seng nongrim ya ka balang ka jong blai bat ha ka jo ka po ka ka nongrim ka ba ubriu geng lese la pleng la ka nongrim la dang itei ka yeng ka ba shipau mala ne arpau mala tu ki behe ki plat ma itei te kai ka bang dan kam ka long ban ti ya ka thliu ka bajliu ka nongrim ka ba scam ka jliu kanang ban penyeng ya ki paya kanang ba ka dala te ka kanong ka ba scam den rai ki ching em kristan jongi namar bangi khapnap lese benut pisa itei ta ka yeng da ka bati tang siput arput lai put do te kum tan da poi sipau mala ka jayu hadin ka tu ka ni por laong ba kandon ka jingkrak hakimala ka ba san de riu te ngin lengo balai ka ni ka yeng ka hiar ka don ka jingkrak te ngila prakhat ba ka dei ka mala ka ban riu da ni ka ba nyu ka ba don ka jingkrak andai lai ti bnia ya ka jingkrak jong tu ka ying ka dei namar ba ka don ka jing thut ha ka foundation ka jong ka ti tang khan diat te kum joru ka jing em kristan ka jong e balai to phai de no ma boros ka taw la wan sa ka kam ka jing sakrilang ya ka kam ka jong blai te la isngan ka balang ten rei ka ta ka jing wan ju ka kut to dama ka nongrim ka baskem kam sim la don naka te kum ta nga so bonong baka ne ka jingkalak bumut ka basisha ka long ka badan kam kata na ka benta ka jingilang baro barngi Pedro na kalnong bar khot ka bakhat do jong ka jutang ka bar thamai ka bangilaman syam na ka kitab jing pau kalnong ka balai ka khot ka bakhat khandai ka bang kat yakiba ngai e sneng bar ka sempat to sngo shit ham na makata to kala ka mamut Yesu hakane ka lenong ba dekat ka bakhat do Ukraine yang ni kitin usneng sempat na ka benta ka jingi lesel ang ipang ngim dai man ut lese ngit pai shu blai mo blai teng sha pai what you job upaya ka lenti ka jong trai blai dong ai lat e sitan ban trei ban pin stam yo but what Apostle Paul way na kisakri jong try long ba udang sya ban pinsitam gilang ipet na ksti ka ba ar jong Apostle Paul si Kristan ha Korin kalnong ka bakhat ar khot ka ba nyo wang sya ha ka do usya ha ka do ha pleng ki jing khu ka jong blai ha pleng ki jing ai ki jong blai bla the yu namar mo hanrei long bao yo ai cái này cái gì dầu tàu xạ cái đó là gì nhím ta lạ bằng ôngผ่านrây số thu bao bao cái đây bằng cái đó cái trong này đến rây cái đó cái long ba na cái liang cái trong này cái long cái đó cái long bằng nghìn mình rau nó ai cái đó trong này để là gì người làm nong tàu xạ cái đó là gì cái làm này cái chính pang cầm đây tan cái chính pang cái bác sĩ cái chronic disease gọi là nè bone cái snem cái lạ bằng coi lene kala banong kijing yakando ko mangitip kijing em Apostle Paul kalong kijing sudah kat sebuah pai
Ray sembeng you. Ai ne. Badan bring ke jingnya ke bam kam tikna, ke jai mon phong kam tikna. Lagi pulih ngi pet bahai tin ke jong play ngi lap osapol dan spun ke jingnya Henry na marbo blay ting yo sarong. Kom tau ai ni sya ka dot. Te teng pilai sakri utrai ka kam ke jong trai. Ya ket ya ba kam ke jong u. Henry pidangi kendo ke jingnya. Henry tongin sim nuksa. Nak sakri jong trai apsal pol. Bau don sya ka dot. Ke jing im ke jong arung don ke jingnya ngatip sai. Piru pidan ke jingnya. Pila kli lede ong balai. Ngale kat taru. Ngala sakri utrai. Ngalawan man kapor ngale ike bahatam rai nganang don kani kajuhi rai try udan la kajong kapang nak benta jong pi ai ti hu try bon penya iki ke baro bat kiai ke baro ki ba ule kalong nak benta kajing pha kajong ai la setan ban pen stom ye pi rai pen kampat nak benta ke buram kajong am dai ke buram kajong pi khnang ba ma pi pinong dei try la sai singi sibu la dadon kanu ke benta pinong ngadai nga pin ai ke buram ye ladin kum khun kristan ke khun kristan kanu ke jing job ne kanu ke jing la kanu pi pim dei wan sim ke buram ladi la pi sim ke buram ladi ke mud ba philap long blay ladi ke buram ke dei bendong yau blay ai ke buram ke blay ni ikni ski man tabun yong ngau bahe Andai kiklat no manu badan nadin lem da dei blay badan rengkat baksan bore pi bai bore pi ba ubai rap ipi bat dei takdaw yo apsal pol lu knang bod nom sok kraw yo sok kraw no yo namar ba apsal pol yi wat ika hik borom ka jong himap neng ka bamlong ye rum mau tieng wa yo sok kraw no ai sha ka do ti teng yp ya ka jing stom yo sok kraw den rai pdiang so bhai ka bada try ong toai bakani ke barok hindong nak benta ke boram ke jong me kini ge lesing ipang istom ka jing pang hau bre ka wan re ngim dei bersungsi ong try ka ding mon ke jong me dama ke jing pang berbor ka pelong yang nga badingi ban kan mau yu blei da do bre dong pang chunon kan mau yu blei so bha bet te kumta bre pang kan mau yu blei bat kumta kane kan pelong yu mani jan bau play la dau breu umpang su em bha yai bet yai tikna bai ba jing em gu jaga ding bom jikut andai namar bau breu pang yu kendo ke jing e te komta la kom no ba e donul ka no ru perkhat yu play ban phai su ba ban em ke jing em ka pen subha yu bat shuru wat la dangi phai ka ni ka bental se kemong ma Barbong ikan mau barbor dan ke jing kelah bomut ke dei menega team kong ke jing kelah bomut ke besisha ni dan teng ke jing kelah kabut ke bam sisha bun ke jing kelah bomut ke bam sisha rugi dan yum kita hakan godor namang itep uriu lawan ke jing kelah mon lawan pendoai pastor hadin katukan nepor ke juga biak pai biang seketu berim te kumta kini kita ki jing kala bomot ki bam sisha wat unong toru hadin balak kem ni ususi te kumta nga so banong ba ka jing kala bomot ka sisha hi ka per na ka jing kala bomot sisha ka don so handai ka jing kala bomot bam sisha kam don yu so jongka bat langi phairu na the gospel ke jong ke baningkong ke jong Samuel ke nong khat san ter như y kumno ba ublay ulaong yo sol ban penyap lut ya kini kinong Amalek baro bat ban penstom yiki bat penduk pendam ya baro ki khon ki baro ban penyap lut Henry nak liang uniu nak liang ke jong sol sim sol long ba ula pensa yo sim Amalek agak bat kum juru ula syak ya kat ula pen ula klempen dan itu ki katu ni ti jiri ke kan sai ke jong lai sama pleng ki pat ba wat la ya yo ya ka hukum
Kajing maham na kinong ito lupa. Bamday ban penjatlot. Henry na kaliang cu penpau jing susi. Henry sim lepat. Ko ngo bau la lepat. Ya kata ka badai. Henry sim lepat ikam. Ya ka baun penyap ikita ki yau tosim amalek bat kumju ikita ki jingri barok balang. Kani ka pen bitar yu blay kata-kata. Kini kidai nuksa jong kajing kelak kebumat kebam sisya. Bat sisu langi pai yau sim ahab. Usim ahab adien boleh syong bat kasim Jezebel. Bat kum ta laong bau blay la sonsi yang pet na kitab isim baning kong nong ka bar pui ki khat bar nyu adu ar pandai ter. Bat kum ta habolo yo ya kajing pentep ju leng ba ki nong itu lupa. Bat usim ahab la sonsi ula pong da berni le di Henry sim pai pat sim pai no sim ino ya kan ni kasim Jezebel. Bat kum ta ulai nai udang don dan kat berka kum ta kani kan nuksa jong kajing kelabumut ka bam sisya. Dangi pairu now Judas Iscariot way ubaladino Jesu uniru la de Jesu hading kata ula sung tho bolo le bakala bat ula lej ban plai yang ni langi pet na gospel ka jong Yanis gospel ka jong Matius kal nong ka bar pnyo ka khat ka balai do san ter bat lit plai ka ni dei pla hau Chris lit pla lit pan mak no blay ringkat bagi apostol hatu ko le sim mo Henry ulit plai ni hau rang ba leng do nalo kata no plai ka ni insya pen bet bahai le usim man ni ka jing em la jong ikini ka hai ka dei ka jing pla man ta kam dan jing mut dan masngap itu ka jing pla ju kalong ka bamla ban pediang nomor lek hau badai ban ni kwa ban yasuk ini ban yasuk tang yu taw balap ngilap snew tang yu balap penjat balap ban mapat yangi dan rei lek pan map man na kini kirang balan do te kum tang yu i ne kini kidai katu kat ne ki benta bi dei bat ka jing kala ka bamut ka bam shisha te ban kala bamut ka shisha ke ka bang gidon kam kalong ba mangi gidei ban priang yu Jesus Christ nandu ka donot nandu ka bensim nandu ka jingmut jim perkat baro bat u Jesu ukwa yang ba de pi ban wan chau mdei na kan ro Henry na ka jing khang pemla ban kiu sa ka ying ka jong blai na kan ro ying la dau nu ba kiu na kan ro ying dei nong tu la dau nu parlok bai u parlok chong pi ba pi e ba wan rong ying chong pi na kan ro jing yet pin lem no dau e ka nu te pi nong kum nom ta pi wan na jing yet la dei nong tu nong sha no ti kum joro ka ying ka jong trai ba pi rong ha ka ying jong trai pemla ban rong kum barong ha ka ying ki para bangai jong pi para marjan marpa para masak marjan marpa para bangai pilik kai jgi mo de kim tan ha ying la pilik marwei pemla ban rong na jing yet na skylight ha ba ka jing khang ba ka don piap wan na ka jing khang ba ti kum joro ban wan sa ka hima ka jong blai piap rong na ka jing khang ba ka balong ka jing kala bomut ka besisya pemla ban rong na jing khang yet da ka jing kala bomut ka bam sisya na skylight bat kum tar ter Nreng pai ki katu kat ne ki benta ya ka ba ka jing kala bomut ka besisya ka bangila ban syam na ka tien ka jong blai ya ka bangila ban syam na ka sam ka basan puwei ka khat ka basaw ka sam ka balai puar ba kumno ba ublay ula penstam yo David ling ba ki pop ki ba ula klim ya ka Bathsheba bat ula penyap yo kurim cengau Uria bat haba ula le gini baro ublay ula bitar bat ula penstam yo David ling ba ka jing simno yo kon baning kon ning kong kon jong u nang ta ka don ka jing le ha ka yeng ka sam bat ka don ka jing jaba sosi ya ka kon jong ka tamar bat kom juru ka jing sapan yap jong kon baning kong jong aman Henry hapdeng gini gi baro David la pendem yu trai ka mon ka jong trai pen ret ye lek mat jong trai ban sosi na mata ki pop jong badu blay la ma kan ka jing ma ka jing kala momon
ka shisha dangi pharu na gospel ka jong Matthias kal nong ka ba atri ka khat ka ba nyopsan dangi payang toru Petros ulalen laisin yu Jisu bat ndre harus erlok i laisin long baus Petros pi ban len yu try ma kadai ka sirkai ka ta kadai ka ba ban len yu Jesus Christ le se pla ban len le se pinong hanu du len chubo da pial enti ban no pial ling be email jong pi riam chak thak da kali palong email jong ngai jong pi de pi pet kriam chak jong ai mim dei ka len email kati ka pop ipa jong pi riam chak thak pi riam style pi ya da kali palong ini ipa jong pi jong ai mim dei ipa jong a pi len ki me ka nama belai kriam kami hab yo ya syak kan ben pi salia tikum juru na kaliang Petros habau i bab Jisu la sak sanap na dan preng ke jing mau la len yu kres laisin dan rei hadiru sia lokin lokin det ben riu bat kom ta la yam pai danot bat la kala bomot sisa bat long hakipor ke maning kong de riu bat ting phut henrei hakisi ki bahadim long senan beslur na preng ke senan paro ting ye ke jing yap kren ye ki hagaba syai ban yalap ban long da saki na kabanta Chris dan bon ki wei langi pet du Zacchaeus wei na ki breu bla shat nyu ben data wei na ki income tax officer la se dan shibon ki khajna ki bau yo ban lum te ka yeng long borus pa shibon ne ndai bau Jesus Christ wan rung la ya ka bangi la ban pet na gospel ka jong Lukas kal nong pakhat khandai khot baning kong tat ter bishpo ngi i hang ne ba Zacchaeus la kalaba mot sisa la pedang yu Jesus Christ kom nong peniam bersimet tu bat haka jo pot om tanggata la kularu ban siu sausha ya ke bolo shim klop ban ai la se dan na pren jong ka ba tip shu ma tip shu ya no la shim ya no shim na pren ka jing im babon kom ta pen kami kita bilang wa no shi baduk ye kata ka benta pi ka jing kalamun sisa bon ki wei kon sarau riaro kadai ka wei na ginuksa jong ka jing kalabo mut sia lamat i ka jing bam sniang ka jing bam sniang ka mot ka pop na de sniang ji sia mo sniang kusum makti im ka pop uklam ong bat ka blang rot uklam ong la bam ka jing bam babam masi de ka jing bam jong sniang bam ye ki jabo ka sem sniang ka ju de kom ta ka jing im ju ka long auria ndai phai pat bat kala ka bomon bat ka benta ka ba khaddu ngi yo ban pet da ka shithi ka baning kong ka jong Yohanes kal nong ka san ka khot ka ba ar khuwe ko ki khun hep to phin da sumar la di na kita ki blay thao kita ki blay thao ka jing mane blay thao ka dei ka ba blay usosi ya ka neng ilaban syamru na ka hukum ka jong blay hi ka bolu ai ha Moses lim ha Rom Sinai ya ka bangilaban syam na kitab Exodus kalong ka ba ar pho ka khot ka balai ru ka pasan halor jong ni u hajing ai ka jong blay tong mau lang kniap ubadei ka hukum ka jong blay ya ka jing num mani blay tha ka mut ban mani tang yau blay uba im hi le se bon na preng jong i nyong ngi ting i mani blay thao nyim dan blay thao ngi mani ba yau blay uba im ki kar hindu ki mani yau blay thao tu skum lasna ngi so krau ngi so meng ban ngi so sorong i la di handai kan mau ka jing mot jong tin blay thao kan ra mot e yu ka dur jong tu blay thao balabu ha ka tu jaka bangin hoi ka tur ka dei ka wei ka bentang among rei ka dei hi henry kanu ka jing mani ka jongi ka jing khen kor ka jongi ka donot ka jongi palat bani ki baro kanuksa ka kwet ka khia don ting ting gi bre ka shim ya ka ta ka jing khia kum ka benta kong san e ka jing em ka jong ki
Kim dan por ya de ki sumar tok lese hakan odor ngalaman ay nuksa. Kitu ki celebrities, kinong aktor aktris. Ban mintin ya mat ke jongki. Bakin long ka babit babiang baro bol ki dan kam to doktor ban pet ka bam kinong bam palat. Ye ki dan ka minu. Kata lagi bam tan kan sakta e kata ka mat kan long kumta kan kita bu da kita ki nong thmi kiba kata kajing bam ki dait jongki ka dei ban long ka biang tam dei ban palat dan di duna sumari kan nang tagli check up man ka por kadai ka pani bah ka nor ka jongki dei ban bo yu blai nrei ki bo no ye ka ching kwat jing khiap hakamat kane ka la pani ba ki mani blai thau jongki ka dei ka jing kwat jing nrei ngamong pat bangim dei ban sumar dei ban sumar nrei kam dei pat bakan long extreme kai balong palat kalong ka bakta ya kejar bam tan kesniu buat lala kate ka met jong briu ndek kesniu briu ro dau bam tan ki sar dan exercise ro yo jing panglai pu jai tingitan kam ban mintin ya kata ka benta ka met jong briu lasna takadur bahkan long biang nang ta ka spa ka pau ru ka dei ka wei ka ba ki briu ni sing ki money ka run for money te kumta ka donu jing henrei ningkong shai u blai te hoi ka spa ka dan kam ka spa ka rap na ka jongi ban bha ban miat ban bit ban biang men dai le ki ong la da spa dan khana yap koloi insya ka bakla henrei ka sulong tang ka san pakhat jong kasi ka long ba bau dong khana yo sibun ka spa ka phau teng nang man ban kam ya ka kumtau im jing im ba sakama ka bam ka di agin ki sngi bam tang atrai ki jimlen ki besni namar labun ki lok ki jor ki ne kerhai te kumta kan lam bakla ndrei kam da mut e dong yap kloi ndrei namar ka jing im pat suk tho pat seng nong rem mi ka jing im jungi ndrei kai ka bang dan kam ka long ba ka jing kot habai dei pat ka spa ka long ka dan kam da makani kan yarap da ban yarap yangi da maka dan kam ni ka ndrei kam la ban pen im yu briu ndrei ka yarap na ka benta ki ban pen bha ya ki barot nang takakam ka mangi tray hoang in be ka kam handre ngim dei ban long pen mani ka la dag dan kam man wan sa jeseng in wan dan kam ka por bangi mani ublay teng ibrik ya be ni ka por man tam dan por wat ban dwai ram dan por ibon kam dan por te kani ka pani bangi la pelong ya ka kam kum kata kum ka blay ni mani ka kam adu kata de klem dan por kim yawan sa jeseng la dei sen de ya le hab le jeseng mentara sitem lait pi hab le no to ngamong e tan ke bate rei la ka long ka bala tungin no mani ka hande ngi mani tang yuble ai ba kata ka kam ka num long ka blei yangi rei to ai ba ublei undan ka donut ka jongi ka yeng teng la shu ya ka yeng ka sem la shu long ba teng brum dan por shu ban ya be kam ka jong be hayeng ba pen biang ba hayeng ke bro jong kam hayeng hoi ngamong so tanat la do parab ngai ne ka parab ngai ki don ka jingkit kle ka yeng ka sem rei ka ni kong blei shwa nawa ki wei ki la ban ino epi rei blei no ino epi teng ki khon ma ki khon la shu bakalai khon dia umlang teng ki jing ki khon along palat la ka da ka jing pila pelong blei ki khon te kene ru di kam sneu la si pinong kum nom ta ji ba kren ma ong ye kani ba bel ong kata pa Abraham yo Ishak ka jing jong Abraham ni Ishak kalong palat hadu ba ublei la yu la iting imat Abraham on pelong blei no ya Ishak ka donot ju hadonot jong Abraham dan cakasyu yu blei imat la de Ishak kum tau pa yu ban kenya dan rei anda bau blei i bau Abraham dan sisa kata ka jing yu blei te sim sa hiru ban peniap ban kenya yu jong khon Ishak ni ka kurim ka jongi ngamong bam de ya ka kurim jongi berkhat la ni yu kurim ngin buram ye ki ngin ai ki ngin kongo ki henrei ka baning kong blei teng la da maki ka don hadonot jongi buat le si seng lang ngam ta la peni ba kongo no pi teng ka don ka puat ba pinong si kurim ka kurim ha ba kren ni kami ngam sem i kongo ye trilang rei don ha bala ktapat ye kam ka jong blei
teng ya bong em ha ka jing em ka jong pi ha ka jing em ka jong ngi ko ngo ya ka je pen ilang i be dari don ka por ka bang ya bong em na ka banta ublay ningkong ublay na maki kon jong pi ki laban ino e pi kum no ki e pi ha ka jing em ki breung don ki jing e ya kendo ha ka jing em ka long bre man bre ka wan ki jing ya kendo ha ka jing em ma lada ka nu ka jing e ka wan ha ka jing em jong pi le se ki ban ningkong e ki ban e ki bai ki lok jong pi kin e no na mar ka jing em ka jong pi la ne ki bai yang basem gi laban e no kaduduk dakala ka condition ka pelong teng wat ki kon ki nino ye pi dalam extreme condition teng wat ka kurum jong pi kan ina mana bonom ina dei ublay kaduduk brim dan jaga pai sublay dei ublay bonom ino ye pi da lay ru ka perthai ki bhayeng basam ki lok ki jo baro ki be itam jong pi ki laban ino ye pi lada ki don ki extreme condition play hi da lay ru unom ino ya pi undon ringkat bat pi unyai don ru ringkat bat pi de kadau ka beningkong na ka beningkong tam dei ublay kadau kai ka mangidan kam kalong pa ban kesan ya kani ka bentai ya ka bangong in pet na gospel ka jong Matius kalong ka ban riu ka khot ka palai plai bong yết xoay cái hima cái jong blay ning kong bat ya ka hok ka chung bat ya ki wei ki baro sa ai tam lang pensel lot kan tapi yết ya ka hima ka jong blay yết ya ka hok ka jong blay ki jong perthei tapi yết ya ka hima ka jong blay ka spa ka phau ka jinang ni start ka jing e jong kurim ka jing e ki khon ka jing baro la yo lut andre lada lat nang ta dari bon na pleng chingi nye be ya ke start ho ngamong ke start nye be ke buram riu nye be henre ngi klet no ya ublay ke donut ke chungi ti kum ta ka ni ke por man ta ka long ru yanga ka kren ru yanga hang ni uba pule ke ni ke benta na mor ba nga kren ndei manga dei ublay ba kren po chupen kam yanga dei kren ru yang ngasmet ani kapor dengan ngau ba tu blai ai bor yang ba dia pilang baro ba ngila ban im ta ke jing im ki ban ai sa ka ta ke jing kala ka bud si sa tu ni aban pendam jin wai ko pa jungi bahap neng sai sin nga ai ngo ye me ya ka ba meladan ringkat ang ni kapor menta nak menta syakri jong me bela panan kami u nak menta ka buram jumi ba trai nga tu wai do dan ringkat